ka Pyrthei TV. Haki Khubor kimat inya pai shwa na ki Khubor na ka Jylla. Arsengi shwa ka sngi thep vote na ka benta ka election Lok Sabha ka ban salong ha ka khat khandai tarik Ïaïong arajar arpsaw kinong panya ya ka election hari bhoi district bakan thop na ndo ki returning officer ki sector officer bat ki zonal magistrate ha ka khat nyo tarik Ïaïong arajar arpsaw kilami na nong po kumban leit pen poi ki tiar kitar shaki polling station ki ba kham jangai khnang man panya be panya rinti ya ka election ka ban jit ya ki MP na Kylleng parliamentary constituency. Kylleng jong district election officer kari bhoi u arpit upadhyaya ula pintip mak sarkar minta kadang perkre shat ban penyaj bet ya ka election MP rengkat ki bor pahara ki baklan ban pintikna ya ka shongsuk shongsan khamtam ha ki jaka ki ba khamdan ka jingma bat baki pai ba kin yo bane shimbenta lai loi ha ka jing the vote ha kini ki polling station ki bor sinshar district la penklan ya ki jing pahara da ki pulit CRPF ki pulit ke Jylla bat kumjoru ki pulit home guard khanang ba ki pai ba kim dai ban sha penthut ha ka jing let the vote ba kordor ka jongki Deputy Commissioner Election but District Election Officer jongka East Khasi Hills SC Sadhu haka hukum balapinmi haka khatnyo tarik Ïaïong arajar arpsaw ula batha ya barok ki school ki college but ki ITI balapinnya da ki kinhon shimet bat ka sarkar ki badon hapo ka Jylla jongka nongba Shillong kin khang khardap haka khat pra tarik Ïaïong arajar arpsaw namar ba khandai ka sngi ka ba ki nong panya election kin mi na nongba Shillong kat kum gani ka hukum Deputy Commissioner ula batha yo district school education officer jong ka East Khasi Hills district but ya barok ki principal ki registrar bat ki bor penya jong ki shlam pule bakin pintrai kam mardor ya kani ka hukum Kinoyalam jong ka Khasi Students Union Maulai Circle ha ka khatnyo tarik Ïaïong arajar arpsaw kila no senyang ya ki artli ki long yeng ki bla do no ya la jong ka yeng ka sem na ka daw ka jingplu jong ka yeng ha ka shnong mauyong japung nong neng ka bla jia ha ka khatnyo tarik Ïaïong arajar arpsaw kaseng hapo ka jingalam jong General Secretary usamla Eddie Malngyang kala no senyang ya ka long yeng jong ka kong ri wan shnong bat ka kong twistina nong neng da ki tiar shat ukhaw bat ka song pisa kum shibenta ban wanra ya ka jingsngan jong ki pat ba nong let nong wan hasor nong ston kham tam ha ka por min met bat bante lakam ya ki jingjele ki kam snew na ka liang jong ka henyo trap National Youth Movement West Khasi Hills District ha ka khat nyo tarek Ïaïong arajar arpsaw kala let ban ya kendo yo Deputy Commissioner jong ka West Khasi Hills District uba Garrett LSN Dykes da ka bakin tu bon bo no ya ki street light hapo sor nongstoin bat ban bo ru ya ki CCTV camera Nolor kata, kaseng kalakar part ya Deputy Commissioner bon pa pahara da ki pulit ha kapor men khnang man khangla da ki jing sneu ba bon jat ki balanang kharoi hasor noston ha ka bayadai bat kini ki mat jingdawa jong kaseng Kylleng jong Deputy Commissioner ula kular ban shimkhya bat ula ongru ba anda kalakut ka election Lok Sabha un salum lang ya kinoyalam shnong ya ki kinhon seng bat khamtam ki village defense party rangkat ki bor pulit ban ya perkhat halor kini himat mintapat inne phai shaki Khubor na Kylleng kari UMP ka Jaipur uram Charan Bora ula yo ya kishiti Birmingham penyap lingba ka email jong PA jong u Arun Sharma ula let ban u George Ijahar shaki pulit hadin ba ula yo pedang ya kani ka email ha kata ka shithi ha ka email latho ba ka Delhi ka jangai palat henry en penyap yu ha ka nuk jaka ba ki kando yu ki pulit kidang tokit banya halor kani ka kam ban lap ki brio ki badon kti ban penyap yu uklor ak film ka Bollywood u Amitabh Bachchan unyo pedang ya ka khusnam Lata Dinanath Mangeshkar Puraskar ha ka jingalang ka banlong ha ka arpsaw tarik benta ubnai karba unong ruai bapau u AR Rahman pat unyo ya ka khusnam Master Dinanath Mangeshkar Award and ya ka ni ka khusnam da ki bahayeng hasem jong ka Lata Mangeshkar kanderu ka jing ais ngobha ya ka jingda prapu arsnem jong Amitabh Bachchan khnang ban penduna ya ka jingja accident ka sarkar ha Uttar Pradesh
Kalau hukum ya kinong nya bos baro baki dai ban bo ya ka dur jong ki bahayeng hasem jong ki ha ka dashboard jong ka bos baki nya khanang bakin husiar karukom nya lara ki kin mau ya ki bahayeng hasem jong ki ka sarkar UP kalau ong bakani ka but la Pyrthei kam ha Andhra Pradesh bat ka yarap ha ban penjuna ya ka jing accident u Archbishop jong ka Goa bat ka Daman u Philippine Neri Cardinal Firao ula kintu di pat ba baki dai ban kyar na ka jing let pilgrim ha ka sngi thep vote shaka election lok sabha henry ki dai ban let thep ya ki vote jong ki da ka jing sngol thu ba da ka jing tip brio tip blai ula kintu di pat renget Catholic baro baki dai ban let thep ya ka vote jong ki shaki brio ki bakut jing mot hok shisha ban trei na ka benta ki pat ba bat ki bat ya ka riti senshar jong ka ri India khamtam ha ka jing shakri blai ka balai lot minta pat inya phai shaki Khubor na Kylleng ka Pyrthei ka State Administration Council jong ka Myanmar kalama bhado lai hajar lai spa lai ngut ki koidi ha ka sngi ba ka Myanmar ka rakhi usnem thamai jong ka na pedeng ki lai hajar lai spa lai ngut ki koidi lai pun reu ngut ki dei ki ban bari bakan thop ya khat lai ngut na Indonesia bat khat san ngut na Sri Lanka mention snem ru ki sipai ki basan shar ya ka Myanmar kilama bhado lai hajar ngut tam ki koidi ha ka sngi ba ka Myanmar ka rakhi ya usnem thamai ka Israel kalas dang ban her menta sah Rafa bar ha ka jing her thama jong ka ha ka step pharngap jong ka sngi balang kiladon hado nyongut ki breu ki balayap ka US rengkat ki weipat ki ri ki ba ya parlok bat ka Israel kila kerpat jor ya ka Israel bakam dai ban her thma harafa namor ba kan kta ya ki iwei point lai million ngot ki nong shong shnong hangte henry ka Israel kam sngap u mentri rangba do ka United Kingdom u Rishi Sunak ulakintu ya u mentri rangba do ka Israel u Benjamin Netanyahu ba dai ban long jai jai bat ba dai ban kaput kala ya ki Iran kapla her thma ya ka Israel hakasni sa jai usunak ulaong ba ka United Kingdom ka kershan ya ka Israel badu kerpat ya ka Israel bakan pelat lenti ya ki kinhon yarap makin let penpoi ya ki jing yarap shakil lanot ha Gaza bad ula pen pauru ka jing snukya halor ka jing let kelan jong ka Hamas ya ka jing kren yesuk ha Gaza ka yen ka bala rem tam ha Denmark ka badon hanong ba Copenhagen kalaplu ha ka sngi hat majai jong ka tayo kani ka yeng ka dei ka ba pensa nam ya ka Denmark namar ba ka dei ka yeng ka bala south spa snem tam bat ka dei ru ka ba khring bha ya ki nong jungo kai na Kylleng ka Pyrthei kani ka yeng ka bala tip kum ka borsen ka dei ka ba shna pendep ha usnem 6000 spa arpsan kila 1 poi hado shispa arphongot ki pulit pinlip ding bat han rew phongot ki shipai ban pinlip ya ka ding ka baklang ha ka dei ka yeng u mentri ketenat yadari jong ka Denmark u Troll Lund Poulsen bat kumju ru us em ka Denmark u King Frederick kila pen pau ka jing sngo kindet ban yo ya ka ni ka Khubor bas ngusi ka United States of America kala pentip ba ka thmu ban penjor shisho ya ka jingte kendon jong ka ya ka Iran hadin ba ka Iran kala her thma ya ka Israel ha ka sngi sa jan jong ka tayo baladep kila don shibon ki kindon ki ba ka US kalate ya ka Iran bakan thop ya ka jing khanglat ha ka khai ka pateng bat menta kan penbon shisho ya kita ki kindon ban khanglat saha ki weipat ki kam hado menta ka US kadang dep ban jet nyongut ki nong bishar ban bishar ya ka mukot duma persha ya u president barim u Donald Trump shen kan pendap banjit sasat ngut ha ka ba kindon baro khat ar ngut kinong bishar bantian bishar yau Donald Trump halor ka mukot duma ka ba yadai bat ka jingsiu pisa jong u ya ka thai auria ka Stormy Daniel bakan snap jar ya ka jingadai hapadeng jongka bat u Trump ula kentat da ka ba ong ba don jingadai ai bat ka Henry u Khubor ba usiu ya ka bakan ompen thop bria ya u namar ba udon hapdeng ka election house nam arajar khan rio kitu kilong kimat Khublai